ïa ka election manifesto ka jong ka party. Bad hashwa ïa kata ngin pyllait shuwa ïa ka vision document jong ka party. Ha kine ki khyndiat sngi. Phi la batai iwei ar ki kita ki mat ba hakhmat ba ka VPP ka buh. Hi ki mat kiba hakhmat eh ka jong ka party ka jong ngi ka dei ban kit ïa ka jingkit kaba khia ka jong ki paidbah. Ban weng ïa kane ka jingkit kaba khia ka jong ki paidbah, kaba ban khia ïa ki paidbah. Ba kata ka dei ha ka pang ka shitom bad ha ka pule ka dang. Kaba mut ba ka priority ka jong ngi kan dei ka education bad ka health care. Bad kumjuh ruh ïa ka ïoh ka kot. Nga tharai phi la dei ban kylli noh da kawei ka jingkylli. Te ngi wan mynta ka sngi ban thep kyrteng. Te bad kum ki nongpynkhreh ngi hap ban pynkhreh hi, kam kut tang mynta ka sngi ba thep kyrteng ba ngi lah ban ïakren ïa kaba kut jong ka jingïaleh. Kane ka dei tang ka sngi thep kyrteng. Ngi la thep kyrteng, leit paidbah ban nang pynsngewthuh shuh shuh ïa ka thong ka nongrim ka jong ngi kaba ngi la mih khamtam eh lyngba kane ka party kaba thymmai. Bah Ardent, haduh katno sngewskhem ba kin ïakhun pyrshah ïa ki arngut ki heh spah? Khamtam ka don ruh kata ka jingkynnoh khublei ba ka bor ka pisa ruh ka treikam la. Treikam. Hi nga rem tang 76 vote ha ka election kaba la dep. Ba ka jingrem ka jong nga ka dei namar ba nga khlaiñ palat. Te bad ruh ban ong ba haduh katno nga sngewskhem, ka jingpynleit jingmut ka jong nga kam dei kata ka pisa. Ngam da khuslai than ïa ki opponent. Ka jingpynleit jingmut ka jong nga naduh ka sngi ba nyngkong hi ka long ban pynsngewthuh ïa u paidbah. Te kumba ka long mynta hi kam dei tang ha Nongkrem constituency, ka don ka jingsngewthuh ka jong u paidbah ha kylleng ka ri. Kaba nga ngeit phi i hi lyngba ki lad pathai khubor, lyngba ki jingkynthoh kiba bun ba ki paidbah ha kine ki sngi ki sdang ban sngewthuh ïa ka rukom ban jied ïa ki nongïalam, ïa ka nongrim ba kin pynshong nongrim. Te ngam i ba ka pisa kan wan ha khmat. Ngeit ngim da donkam shuh ban batai namar ba mo u kyrtong uba ïaleh na poh Mawhati kumba la kren da u kyrtong uba ïaleh na Nongkrem ki dei shi ïing. Te lada na kajuh ka ïing ka mih ar ka sur, u paidbah ba sngewthuh kumno ban bishar, ngam da donkam ban batai ïa kata. Performance ka jong u MLA jong Nongkrem ka 2 tarik kan rai. Lada ki paidbah ki pdiang ki hun em ïa ka performance ka jong u, ka 2 tarik kan rai, ngam don ei ban ong. Baroh 18 ngut. Kato dei ka VPP bad seng ka kloi ban ïatrei lang ka election. Ka dang kloi than ka por ba ngin ïakren ïa kata. Kane ka dei ka sngi thep kyrteng.